Mynta ka sngi ba ka jylla ka rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Jowai Area ka la jngoh ïa ki ophis jong ki briew shimet kiba la pynlong trei ha kum kane ka sngi bakhraw jong ka jylla. Ki dkhot jong ka seng haba ki la shem ba kine ki jaka trei kam ki plie, ki kyntu ïa ki ba ki dei ban khang noh ha kum kane ka sngi, bad ma ki ruh ki kohnguh ïa ki jingkyrpad jong ka seng. Ka tip la ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka ïa Jowai Area, te ha ka jingsnoh kti lang u sorkar Meghalaya kane ka jingrakhe dap 50 snem lane ka Golden Jubilee. Da wan leh i ïa ka surprise checking hapoh ka Jowai Town. Te da chem leh wa em ki office kiwa leh bakla kiwa shah ïa kane ka jingrakhe 50 snem jong ka jylla jong ngi. Te da wan i, da leh ïa ka inspection i, da leh surprise checking, te da phah khang i. Te iwin leh halor te ha mut ka state jong ngi da dap wa la 50 snem ma tu. Tang wa mi len to ba pul sam ki kam pura thi ki kam jam nang bun bha ki jingduna. Te kate leh kat kam ka jingïaid ti jong ki longshuwa jong i ki ri leh ïoh ïoh jong ka hill state ka jong i. Te kam kam wa ïaid ti ki kat kam para ti ki ti i leh ïoh bun ïoh bun i dei ti dei jat ki. Te ka nong bha chu i nong jnai chu i kam ïoh ki ri ïaid ti ki. Te ngai os ngai skhem mo to ngi skhemat la hewan wan kiwa to i sngi kiwa em kam kiwa hapoh state hawa em kam ki sngi ïap sngi kha ïap kha wei ne wan wan ki nongmihkhmat jong state jong i. Te ngai skhem wa ki wi na i snoh ti lang ki nang ïoh ïoh i te miet bha jong ka state jong i. Te rim te lang i te khublei shibun. Te liang seng ne i khublei ko ïa baroh bru jong Hynñiewtrep Hynñiewskum. Happy Meghalaya Day. Te wat lai wat kumjuh ruh ïa ki bin ki jait bru kiwa em hapoh ka state jong i ka Meghalaya. Khublei shibun.